Khublei phi baroh ki paidbah kiba peit ïa u Sangot u Pyrta. Mynta ka miet nga wan sha phi haba nga la ïoh ïa ka khubor kaba sngewsih na ka jingjot jong ka eriong kaba la jia kynsan kynsan mynta ka janmiet. Bad kawei na ki shnong kiba shah don shop mynta ka janmiet ka dei ka shnong Lawkynter. Kawei na ki shnong kiba don hapoh ka Mairang Civil Subdivision. Ka Lawkynter ka don ha ka sharum jong ka shnong thaiñ Laitdom. Bad ki paidbah nongshong shnong na kane ka shnong ki la ïathuh ba ha ka por 7 baje eiei ka la wan kynsan kynsan ka eriong bad ka la leit la jan baroh ki ïing kiba don hapoh katei ka shnong. Lehse la don tang lai saw tylli ki ïing kiba la lait na kane ka jingdon shop jong ka lyer. Bad la ïathuh ruh ba ki don ki nongshong shnong kiba la mynsaw. Bad la ïohsngew bad la ïathuh ki paidbah nangtei ba ki don ki wan. Bad la ïathuh ki paidbah na katei ka shnong ba ki la don ki ambulance 108 kiba la pynkit ïa kine kiba mynsaw shapoh hospital. Ka jingjot kaba long ka jot haduh katta katta kaba ki jingkhaïi ki la pait bad ki paidbah ki la shu ïa kulmar jingmut. Nalor ba ka jingwan jong ka eriong ka la don ruh ka jinglip jong ka light ba ym don light bad ka la dum ngit. Bad kim tip shuh shaei kin ïa leit kin ïa wan bad la sngewthuh ruh ba ki paidbah nongshong shnong khamtam ki nongïalam shnong ki la mih ban ïa peit ban ïa shna jaka rieh katba lah na ka bynta ki paidbah nongshong shnong kiba la mad ïa ka jingjynjar. Khamtam na ka jingwan jong kane ka eriong bad khamtam eh na ka jingbym don light bad shu don bok ba ka network jong ka mobile ka long bad ki la shu phone kat shaba ïoh. Te tad haduh ba ai na khubor bad la ban tip lada don em ki briew kiba la jia ka jingjia ba sngewsih na kane ka jingjia te hynrei la sngewthuh ba ki paidbah ki la kulmar jingmut namar ka la jia ha ka por mynmiet. Khamtam eh ba la don ruh ki briew kiba mynsaw. Te ngim pat ïoh jingkheiñ lane pat ïoh jingtip ha kano ngut kiba la mynsaw bad katno tylli ki ïing kiba la julor te hynrei kiba la phone nangtei ki ïathuh hi ba kiba bun ki ïing la jan baroh shi shnong ki la julor lut ha ka jingwan jong kane ka eriong.